ki khubor ka Batese TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Katba ka Jingdawa yau Vice Chancellor ka School ba Northeastern Hill University u Professor PS Shukla ban Hershuki kalanang sawa jam kumtaru gisamla puli na gislem ai jingkai baper gila nang tuit ban penpau ka jingidon lang bat gisamla puli gibala shong shat ngan haplau jonggani ka School ba u samla Sandy Sotun President jongka seng gisamla puli Northeastern Hill University Students Union ula ong bawat la kaseng ka pediang ladawan mano ru ban ai jing Kersyan Henry Omdei bandon kanu ka jing kren bat u Vice Chancellor usamla Sandy Sotun ula ong bakani kalong shibenta ban pensyai bakino gi kenhon kibawan ban Kersyan yagani kidei ban yaslok bat ka nehusu hagajo kapor uni usamla ula ong bakaseng nehusu kayeng scam halor ke Jingdawa ban penhiar ya VC klem kano ke jing ya kenrandin lani ban compromise te kum phlai hi nadu singin kom hi ni khot yuberi ni kwa ta jing Kersyan ka ba bun na kilang ki affiliated colleges ru kum ka Sinod kum ka Shillong College mentan ki dong Shulen kum ka NIT kum ka NIA ka Shillong Law ti ka USTM bat ka MGU bat bun ki baper ki affiliated colleges ki lawan ba Kersyan ni naru kisni bangilas tang ni kani jingi ki ka ba na kaliang sing samla ko mulai lawan ka ba kilong kami singlong kami ki baper ni ki district ni ki thani ki dong ki baper ki lawan Kersyan ki don ru ki political wing ki balawan ban Kersyan ni ndai ki bang ko panchay ko lang ba dawan menung ni pediang ni ai khublei ki ban wan Kersyan ni ndai pat ban ba ki kandan kanunu ka jing lekran ber isi ban kaliang ka jungi ka Jingdawa ka de ban penhari u nim kwa syuk ta ka jing compromise nim kwa syuk ban ba nginya kren no ban isi ha ka ba na kaliang ka jungi ngilalet ka por ni sngu ba na kaliang ju umdi umdan hok chu ban undan ha ka ni university te katahin na kaliang jungi nim kwa ban nya kren na ban thoi ni no ndai ni kwa bala dawan menuru kinwan kinya kren chot bat ni kinya slap kin sotu kata jing jungi kumnu kita ki brio bawa na ba klem ka jing tep kunu ka babha kin chule kin chukran ke jing kren juki kim sotu nganong ip na kaliang ka jungi ru kishti ba pher ngila pen krek ngila le kren u na ka por ka ba mtang ngila pui kini apot ban ba penhar bi u takraw nim pediang ban li compromise yang bat u te na kaliang jungi dalele ru ngim pediang na ka babun kit khot jungi kila satkan kila stom te kumno kumunang ngilam ngidan kata ka jikit kle ban ba nginyeng be ke nongrem bingila sedang ban syong kani ka caka te kumtahi na kaliang ka jungi dawan menuru ni pediang sobhabe ki ndai pat ban kata ka jingli tukular kalong ban li keren bat UVC ndai dikiwan ban Kersyan ni kata ni ai khublish kadi ndai pat ban li keren UVC ban compromise hapdeng jungi na bat Vice Chancellor te tong katahi ka Jingdawa jungi kwa ban penhar be ju ki bakwa Kersyan chuan chu ai khublei Kersyan ni sothu ka jing jungi ha ka bang ni yang sisur bet kum ki pat ba jukani ka jela amban bangin nya phya pramangi